Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number. Hadin ke jinghiat thma ke India ki kitam le no ki badan ha Pakistan lingba ka Operation Sindur ka India ka batai bunia shaka Security Council jongka United Nation shaka United States shaka United Kingdom shaka Saudi Arabia shaka Japan shaka Russia shaka France bat shaka China rukumju ka India ka batai baka jinghiat thma jongka ha kitam ki le no ka dei ka bala pikir bha khnang baka nom kata ekiri pai ba bat ka batai ru baki jingjulor ki dei bitang haki kitam jo ki le no klem kata ya ki pai ba ne ki kitam sipai kala batairu baka hab ban penpra ya ki khandai tli ki kitam jong ki le no namar ba ki dei ki kitam ki aji kai ki le no ban her thmai ki India kum ha Mumbai Pulwama Pathankot bat Dangshan ha Pahalgam hadien kini ke jing her thma jong ka India pat u menteri rang ba adu jong ka Pakistan u Shehbaz Sharif ula aibor hak sipai jong ka Pakistan bakin le ya ka badan kam kataban jubab kelai ki India kum ta ka India ru kala berngam pala da ka Pakistan kan nur ban pai kala kan kerwet shusho da ka bakham tinge u National Security Advisor jongka India u Ajit Doval ula Karansha shaka Pakistan bala da ka pen phai kala klempep ke India kan kerwet da ka bakham tinge